U Akram u Bangladeshi u bala shashok jam da ki patba hashwa baki pulit kin shimti u ha kana opai sngi ka kharwai tarik unailar ar hajar apsan la ong ba ula dukut min sim no Maria Poi ha konjoy PHC ka khubo jing yap no jung u kala mi pau ha ka step khat ar tarik unailar ar hajar apsan u Akram udai u Bangladeshi ba Henryo na ki bala shakem na ka jingya dan kti ha ka ba shok permensau ya u balsrang e marak ha rong dangai ha ka step senya pratarik unailar ar hajar arpusan. Hadu menta nakakenhon ba prangut ki bala ktakti ya ubal serang kisa satang arngut ki badang petri ya ki ba ki bor pulit BSF bat nong song snong katan ki dang tuen. Laong ba u Akram ulayap na ka jingmin saujur na ka jing syak takti ha ki patba ki bala yo bat ya u. Hadin gani ki bor pulit ki balit shimti u kila ra'ya u Shamahesh Khola PHC ban sumar na ka jingbin saujur Henry ha ka step khat artarik unailar ar hajar apusan ulayap no Maria Poi ha konjoy PHC. Ki bor pulit ka Southwest Khasi Hills ha ka sngi baladep kila ong ba kidang wat ya ki arngut ki badang pedri. Kidan ki jing kedaw ba kini ki Bangladeshi kim tip ha ya ki linti klaw bat ki yat ha ki benta surak ban Poi Shakari jongki. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya